megalayapost.news. Hakajing ilang kabala penlong mentaka singin da Hills Pama Union HFU Bohormbong Blong harungkat kajing tuilang ke HFU Riboy bat HFU Sangkemi kabala long mentaka singi halum da Club Bohormbong bat kabalawan manusia menta da kikin hun SHG ki Cooperative Society bapir lambat kinori sinyang shimen kila shimya karai bandawa na sorkar jala leng ba kapigiri mission baka de ban map no e karam ris sinyang bakila shim bat nalor kata kila bergamru bakin satur syaskutrian kata lada kajing dawa jongki kam urlong nepoi syakathong kajing jom hakate kajing ilang Balawan manusia mentado ba Alfon Bot Karsentiu General Secretary ki HFU lambat kinong ilam na kiblong na district lambat kinong risnyang na kaleng kijaka jong kadong riboy leng ba kate kajing ilang hakasur jong kajing menjur lang na kaleng ki HFU bat nong risnyang kilapan pau ya kajing sokya lor kajing e ne bomla shu ban si karam risnyang kaba kila shim leng ba kapigiri mission hakajing ekran padang kate kajing ilang kilapan pau ba kada ba kimla shu ban si karam risnyang kade na mar kajing yap kisnyang na kajing shalen shop hakaklam African Swine Fever ASF na lor kata kilapan pauru bakajing bamdan insurance kisniang pigiri mission kalabu jing e shikade e kinori sniang bakin khli ya kabailut ksan habayap kisniang nalor kata kilapan pauru bakajing bambyang kidawai dashen ha dispensary bakilejwa dawai kataru kadai kawai na kidaw ba bakimla ban ajing da ya kijing ri jongki habalap kajing pang bur sakajing duna jongki doktor bakinong tre ha veterinary kaniru kapandko shibun ya kajing tre kam kilai kran ru bakajing wanra palat ya kisniang ki banabar kajelam bat ki baklam dale test bat klam dabu ki quarantine center kari kawai na kakam bawon ra jingpang balai pheujan bat kalong kumba IB yakisnyang hagajala namar bangim tip kiwan na ai bat kata sa kajing her palat kador shaba palan bat kajing sha khnyal palan kador snyang habawan kinong thiet naki badai ki trai nong risnyang hagajala kumta na kalyang ka HFU ka karpa de ka sarkar bakan weng ya kini jing e jong kinong risnyang balada ka sarkar bat ka department ki kensting halor kani ka banta kimban se bantur sha sekretariat namar bakimla shu ban kerda ni siu karam sha sarkar lingba ka pigiri mission pan klan ki nong trei jaga mediteri man pen biang ki dawai shin ki badai ha ki hostel ha ki dong ki baper kham tam ha sentar ki badon kam ha na ka benta ki dawai ha dispensary nga dei kompitalin nong room na swer te ngawan matah kane meeting ban pen pawi cing e halor ki kam jongka cing risnyang namar ngadon komba arpu tili kisnyang pen kha kisnyang shodo akum nok nol ki spatam tili kisnyang adon te kajing e kichunga kalong ba omdon bawan the deki snyang kicing ri chunga te kajing e kalong namar ba kisnyang gide ki chingthau ba im gidon kam kicing bam de kicing bam pare kalong kalarem sebab palat upik pit ularem sebab palat tingi haban besai kini kisnyang ladangin risa ru imla ban pen kedang iki pan henry bangin deru ila syak nyot dor sebab palat te kum tangi kerpa de sokar ba kan plelat halor kan ka jingsim jing e kijungi ki noris niang kamtam habangi sim ya kaluan ru ngalas sim jing e bangin pen phai ta kaluan kum tangi kerpat sarkar ba kade ban sngeu ban ple kila jing rap na benta ba na benta jing ki noris niang lakum no ro bakan map moy kan kaluan ka ba ngi la sim na marba kat kum ke jingi kendu kijungi omdei tang bagi mladi re ka jingwan jong kan ka flu ka bakta ru ik jingi hakaba bon naki nongri chungi kilama ru ik jingyat ke kisnyang namar ba ka jingwan jong kini kisnyang gibana bar kawan ra ik ni jingpang seki cakari snya gicungi nakaliang jo ke hel sama union nila pelong ye kene ka jingelang menta kesngi apo boirembong hangne hapo lum dat kla benlum benlang ye ki nongri jingri ki banapo kari khasi bajantia ki belawan banmi khamat menta kesngi hoj haipor iba kerki yo por armit ya kaban lum ya ki nong risnyang kendrengi sngo komen ki ba ki nong risnyang ki bawan menta kesngi ki wan mi khamat na ki SHG nangta ki wan mi khamat na ki cooperative society ki baper bat kumjuru na kini ki nong risnyang ki badan de ki group katkum ka meeting ka bapelong menta kasngi ni sngothu ba kinong rap ba kinong ri jingri kimla di shu ye kisnyang gi jongki namar ka jing pandor tap palat jong kinong thiet nitip ya ka dor ka ba hangtei hapo ka jaka oddo lani ka jaka shodo apo moyang ki jutit ye kisnyang jongki nongri jongi hakador arspa saupusan cikilo house name arajar arpusan Henry kumba kalong menta kayo kahat kinong wan thiet ikisnyang gijongi
napo kisem ke jongi ki pandor tang hispa saupo wat hispa sanpo tengka kani kalabu jing hadu kata-kata ya ki nongri jingri but kalabu jing ru wat bandi ya ki kun sniang ru ki sniang ke bangi didi hakador san hajar san spa andru hajar andrei menta ki bri ki wan pan ar hajar lai hajar kani kadi ka jing kaba ki nongri jingri ki kendo sakawai ka jing kaba ki nongri jingri ki syam ba ngimla ban yada ya kani ka African swine fever but habang ilet ban pensngau bangi pentip ru syaki doktor jeng ke veterinary kila pentip syangi ba kimla hadin bayap kisnyang kimla syu wat ban wan put lane wan test lane ban le examine yakini kisnyang ke jongi namar ki septing bana ladakiwan hakasem ke jongi da kilet pat syaki kisem karapat ya ka jingpang syaki pat kisnong syaki pat ke jaka ti haba kani ka African swine fever kawan bat kisnyang gi jongi kingat kamul ada ngidon laipau ru kiyap laipau dan ngidon prapau ru paro prapau kinyap ngim dan da kawai pat kalat ban yada yaki tekani kala pelong bahwa ngi ai kublei ya ka sorkar Meghalaya ha ka jingilam jong usa kandrat sangma ubalawan ra ya ka to ka interest free loan ban ai sikinong rep ke jongi bat ban ailat ru ban siu ya kani ka interest free loan hadu prasnam te hendrei ke jing ka bagi nong ri jing ri mentas ngi ki pensngau yangi kalong ba da ai ngin siu shu ya kata ka principal lane ya kata karam ka bangi ladap shim lingba ki bang namar usnyang kemir dan shu usnyang khun ru dan shu bat usnyang kpar dan shu layap lut te dei namar kata kadau da ka wei kasur menta kesngi baro ki nong ri jing ri ngilaya rai rangba ban kerpat ya ka sarkar baka de ban map ya kani karam kaba kinong rap jongi kinumla shuban siu kajing mamla ban siu ya kani karam kan sabu jing ya kini kinong shimram namar ba kin salong ki defaulter jong ka bank ka credit score ka jong ki kan sahyar nang ta ka future jong ka ying kasam kan salong ka future kabamdan jingkerman dei namar kata kadau kinong ri jing ri ki kerpat arteli menta kasngi naka sarkar ba ka department kawai kalong ba ban yarap ban penyo ya kayo hoj nakaliang jo kahil sama inian ngila dapha da ka jingtho ba ngila ai jing mudru cha open space secretary ba ngin khot da kitendar ya kinong ri ya kini ki nong oddo bat kinong dido ki ba pendap bam ya ka jela ka jongi bala da kilong interest ban yarap ya ki nong ri snyang ki jongi ka sarkar ka de ban yarap da ka funds lane kan yarap da ka scheme ya ki kenang bakila ban shna ban penbahai ki dukan badru ban bakin yo ya kata ka baiseng baidang na ka benta ban yarap ban pendri ban pende ya kini kisnyang ki ba penmi na ka jela ka jongi sakawai ka jingdawa kalong ba ni kerpat ya ka sarkar ba kanwan ra ya kata ka quarantine center lani ban wan ra ya kata ka test center hangti hapo kana para lani hapo bernihat kenang bangila ban test ya kini kisnyang sya bakin wan syapo jong ka jela kajingwan pathar jong kisnyang ki bana Punjab kenapo Assam na West Bengal klaim da test kalong kombawan IB ya kini kisnyang ki badan hakisam ki jongi kadai kata kajing kerpat bat kadai kamat ka bas ngokhya hadu kata namar ki bawan menta ka sngish ka meeting ki diki khun samla ki bam don kam don jam ki ba persang ban yeng hala ki jong ki kejat ki ba persang ban snala ka sem snyang bat ban shim ya kata ka loan baka sarkar ka yarap ban penhe ban penyo kam penyo jam ye ki para samla hakisnong ki thau hendrei penban kini kala ban khia ye kini ki khon samla na lor ba kerdo kam na lor ba syaram na lor ba menta sakane ka ban khia bakimla ban siu shu kata karam kadai ka jing ka bakrau te da ka wi ka sur menta ka sngi ngila yeng rang ba ban kerpat da ka mensim jo ka jing sngorit ya ka sarkar ba kadai ban map ya kini ki ram ki baki nongri jingri ki ladap shim ngim ong ya ka sarkar ba kan map salansar Henry le si ka sarkar kan pha iki brio jongka ban le ya ka sorbe ban pek ikinu kita ki nongri jingri ki bala dan kam si sha ba ki badan ha ka jing baka la ban map ya kani karam ka bala shim daki cooperative society daki SSG badaki group ki ba pher ki bidai ha ka bidai ba karam ka ba ki shim na ka benta ban risnyang te kumta na kaliang jog hel samainian ni kran shai menta kasngi bahot nilada banya kendo yo principal secretary
Henry nakaliang de perskal seteri ong baka napo directorate kin sakhat yangi banya keran halor kene kamat Henry hadu mentangi padyo ya ka shiti la ne ka jing pentip ban nakaliang ka directorate of jongka animal husbandry but veterinary bakin khat yangi te Henry ngi kerman bah kini kisngi ki ban sawan ngin sayo ya ka appointment ban le kendo ya u minister jongka veterinary namar ngi ngau don kam bahkan ni ko kalapoi herendang nak bentak nongrep ki jongi khamtam ki baris niang bagi ka sarkar ka deban yarap yakini ki jing ki bangi ngi kendo Meghalaya Post.news.